Hanyutrap Youth Council kaladawa baki bor sarkar bapenlong ya gajing jurip ya kijaka halum survey. Khnang banshai kino kijaka basyong bean ki barjala bat kino kijaka badan hapdeng gajing khun mukat duma haying bishar ke HYC kal aiporu hapo shitayo ya ki bor sarkar bakin let jurip bat kila berthan balada kimla ban le kaseng kanshim dakiwe pat ki senjam. Habakaran syakilat pathai kubor mendaka artarik jemang arja arpusau Presiden ke HYC uba Roy Kupal Sendram Ulaong ba Deputy Commissioner hanika singi ulalum mi kajingalang hapdeng ke Cantonment Board Office Defence Estate Officer Shillong Municipal Board bat katanat pulit uba Roy Kupar ulaong banakani kajingalang kaseng kam sngo ya hap ya kajingkran UDC baun up haduk banadon karai kaying bishar ulaong ba yakijaka badang don hapdeng kaying bishar di ban I kumba kilong Henry yaki brio ki basyong bean kumba prapho haduk shispa atali kilong ying di ban weng ngilai I bana kaliang jong DC jong East Khasil District lokot ya kajingelang jong ki stakeholders sebagai day untuk kajaka po lum survey bana kaliang jong kaseng ngilalap adin mengilalap pet ya untuk kajaka ngilalap ya kajing syong bean jong ki brio untuk kajaka ya bana kaliang jong kaseng ngila ajing tho ki bol badai pet ya untuk kajaka ba kentup ru ya kasorka jela ka jong ni apa bana kaliang jong Deputy CM atau sengi hiu lah betah ya DC yang ke East Coast Hills bau David Shim Kang Kloy bat ban penbet bat ban pet ya kajing dawa yang keseng di kat kum kajing sautu kajong ni kalong bana kaliang jong DC yang East Coast Hills lokot meeting menen ke sengi ya ka Cantonment Board ya Defence ya Office yang Defence Estate Officer bat kum juru nak kaliang jong ka Shillong Municipal Board bana kaliang jong Police Department wat nilai I ba DC yang ke East Coast Hills sula pentip barulah penpau ini by day bat ki kam runar la ki kam snew ki bami na katu kajaka na kaliang jong DC ula ada panai direction ya ka police department bahkan le ya ka badon kam na ka benta bente lah kam ya kanika ya ki jing snew ki bami na katu kajaka kumbangila penpau long ba ki jing lembah ka jinglet ka jongi ba kanika jaka ka kata ka hub la ni ka jaka pedeng ka bami shibun ki jing snew ham tam le ka jing supply drugs bat ki ki jing snew ti habai dia betul ke benta ngisukan ai kuble UDC ka jingshim ka jingshim ga jong u yang ni kam nang man peti kenapa kena jaka kanom de jaka ka bomi sibun ki kam snir ndai ka wei ga ba pen ka bangi ngim so ya ham ya ka jing kren jong DC ka long ba ka jing dawa jong ka seng nadu ka basdang ka long ba de ban weng ni kini ki briu na ka ni jaka tin rei kat kum ka statement ka bo DC pen mi menen ka sngi ong ba un up hadu banda don ka takara jong ka kut ka ap nyu trik jong bantau pena namar ba kat kum gajing sotu jong DC kani ka kam kani jaka ka don hapo gajing ele kies ndre nakaliang jo kaseng hadin mangilale ban jurip ya to jaka hadin mangilale ya kendu ya kibor ki badai pet ya to jaka ngilawat jing tip rut nalade ha badai ba kata kita ki kies ki ba nakaliang jong ka Cantonment Board ba nakaliang jong ka Defence Estate Officer kan pa kat kum gajing wat jing tip ka jong ni hadu menta kumba kalong hi ka Defence Estate Officer kala de ban job ya kes yang to jaka tarik beningkong hadin bala job ya kes na kaliang jo ka Defence Estate Officer kila ai notice ya langut kibre ki bodon ya ka business activities ki jong ki hakatu ka jaka bat kita ki langut kibre ki don tangi kidukan bat ki kam try tang ya ka jaka ka ba we brio kalong tang arspa hadu sanspa square feet ki don langut kibre we arngut kiri bedon yang ki scrap ya katu ka scrap shop hung tu na ka ki jaka ba lum yang gitu ki scrap materials but iway pat idi brio benan ti kedukan tu akhmat ndre ka jaka lat na kata ketu ka jaka ka basyong kiri ki brio ki manging yang ki syong bean kam don ki se kata ka dekat kum ka jing tip ka jong ni ka umut ba ka jing ong jong DC ba ka ni ka kam kalong sub judice ka district administration kan nomla ban le kalong ke kamlong kamlong ke ke basisha ti halor kata ka nongrem nakaliang ka jongi menta ka sngihi ngila de ban tho how Deputy Commissioner jong ka East Coast Hills how SP jong ka East Coast Hills ha ka office jong Defence Estate Officer kum juru how Chief Executive Officer ban penpa ba nakaliang ka jongi hadin mangilawat jingtip ngila ye kendu ru wat ikini gibri ki bele kes we ni kita ki bele kes ngiladep bani kendu yo tau brio bele kes ba nakaliang jong tau brio bele ka kes ulah keren hangi na basai ban ong ba ka jingele kes ka jong u ka David Thick yang itu jakai ba don ka to business ban deal ha kiskrap
Ketika jaka ka balat nang tu, kiti jaka ki begitu ki beri ki syong ki sa kam don bentai bah hakata ka kies ka ba menta ka don hapo ka court jong district judge. Ti nakalem jong kaseng ni ong ba bansyai ya kani kam khnang ba district administration khnang ba ki board sarkar kin sautu ba habaidei ba kini ki jaka ke bele kies mo lightly kita gidukan lani ki jaka lai jong langut ki brio nakalem jong kaseng ong kat ba kies kadang don mlele kamat sa ko makalong ai ba kut kan rai ndrei habaidei pat begini ki prapo hadu syes pa teli gilong yeng ki basyong basak be an hang tu nakalem jong kaseng ni kwa begini ya kini ki brio dei ban weng no mardo teknang ban ya syai hajaka nakalem jong kaseng ila tho mentang singi kini ki sau teli ki office ban dawa ba kita ban pelong da spot verification haringkat bat keseng lada gi court yang i bat kumjuk ru haringkat begitu ki beri ki badan ni kes kenang ba udisi ni sautu abu don office let's say ki don gi jing ajing mut national shatai syai ba ya ka kam ni kwa kenang ba ka district administration kenang ba ka office jong defense estate officer kin lap ya ka jing shisha bat kin sim kam kloy ya ni kam ni kwa ba ki ban pelong da ka spot verification kamut ba kin let hajaka kin khot ya gitu gibriu ki bayle ya ka kes maki kin pen i kanu ka jaka ka bayle kes bat kani ka balan kamut ba kani ka jaka ka bahe ka baye syong pat kini ki illegal settlers ya ki dei ban shim kam no kham kloy te kata ka jing dawa ka jongi ya ka bangila da ban ai menta ka singi bat ngin up hapo sitayo balada ka sorka lada ka district administration bat ki bor ki bade pet kimle e nakalyang no ka seng ban si bangin sa syempat dakwe ka kam hak bahaka ni gajing thuang ila ong balada ka district administration kam le om nakalem no kaseng ngin sa khot ngin sa let hi harangkat ki press ki media ban let chachaka harangkat bakini gi bri bele kes khnang bagi pat ba kinong sotho bakala namar kat kum gajing mi jong dc gajing kren jong dc menen kala perlong penret mensia yangi bat kumju re kinong nong shong snong ban sotho bakala bakani ro kan de kam ko bale se kan sa teng tena kaleng jong ngim kwa ban pensa teng ni ka kam ma sisien bangila sim ni kwa bakan bangin poi sa katong kaumut ba kinong shong thap kinong shong bean ka jaka la kalong jong sarkar la kalong jong cantonment board re ka badan ya po rilum khasi badan tiang ni po rilum jong ni ka ni jala ka jong ni ki dei ban sha be la da kim biang ya ki kot islam ki jong ki haba ki shong isa ka hagita ki jaka te kata ka jing pensyai na kaleng ka jong ni buru kumjur dawa ka jong ni na ki por sarkar kumjur na ka cantonment board Kiga habaide bakata ka jing tho ngim da tip thikana rek akum ka approximate ka estimate ka bangiya kali na sini stai ni kita gibri gudan tu kacha yong ka kam da he than de ki pho haja square feet den rek ka jing ele ki spat ka debit thik ta peneng lai ngut gibri ka ba jaka jong ki ka debit tang we don arspa do lai spa square feet we don ado south spa square feet we don po san spa square feet kita ki dihidukan ki ba mar sendrung pinyo i gidan hang tu ahmat i lat na gitu gidukan syati sharum ka ba ki syong kini gibri ki balok ki illegal settlers kam dan bentai e ba ka jing ile ki Pak Chuto sini song tawa ka jong ni galong ba hadu menta imat kam kimya sha ka district administration udc syai ba ka defense estate officer ka defense estate officer ka ni ka office imat kam syai ba kanu ka jaka ka ba ki ile kes ba kanu ka jaka ka balan dekat kum ka jong sto ka jong ni galong ba ka jaka ka bele kes ki debit tek tang kini ki lightly ki jaka ki barit deka balat nang ta kini jaka ba kini beri kisong bean teknang ban ya saya katangi ong yangin ya le sajaka ngin pen i bat ngin de ban khot lang ing beri ki bayele ya kis knang ba maki kin pen i sai ba ka jing dawa ka jong ki la ni ka jing le kis ka jong ki ka debit tek tang ini jaka ban khman nang tu shadien ka jaka ka bagi ti beri kisong ka de ka jaka ka kisong bean te lada pilap lada lalap ya kata bagi kisong bean mo ka jing dawa ka jong ngi la ong ro hang ni bagi de ban le no ya ka summary eviction ko ngot ba ki de ban be no ban shimi ki la kilenti kum ban weng kini beri na ka ni ka jaka